Te ka Mawhati Assembly Youth Congress kaba la pynlong ïa ka Executive Committee mynta ka sngi hangne ha Nongjri ha ïing jong u local MLA jong ngi, i Bah Charles Marngar, da ka jingpoi lang ki president, ki secretary jong ki area bad ki office bearer jong ka Mawhati Assembly Youth Congress. Da kawei ka jingmut ngi la rai ban ai ïa ka academic award lane ka jingpynkup burom ïa ki samla kiba la leh bha ha kane ka exam jong u snem 2023, naduh ka matric bad ka class 12, bad na ki stream kiba pher bapher, naduh ka arts stream, ka commerce bad ka science stream. Bad ha kajuh ka por ngi la khot bad wer ïa ki samla jong ka Mawhati constituency ba kin apply ïa kane ka award. Bad ha kajuh ka por ka assembly ka la rai ba ngin shim ïa ka percentage jong ki kan long kumba 70 ïa ka percentage jong ki kiba lah ban apply. Bad ïa kane ngi shaniah ha i president lyngba ka jingtip da u contact number jong i, bad kumjuh ruh ïa nga kum u general secretary bad u education secretary. Te ngi don ki number hangne ba ngin phah na u president jong ngi, phi lah ban phone na une u number, 9615129234. Kumjuh ïa nga u secretary, 8787493460. Education secretary, 8837361136. Bad ïa kane phi lah ban phah lyngba ka WhatsApp na ka bynta ka tarik kaba khatduh ban pynpoi kan long ha ka 24 tarik u July 2023. Bad na ka bynta ka tarik kaba bniah ba ngin pynlong ïa kane ka award, ngin sa pyntip lyngba ka WhatsApp lane lyngba ki lad pathai khubor. Tang kine ki ktien, khublei shibun.